Katkum ka Shithi kabalalik apo gidan social media kabalapha da kaseng National People's Party NPP Shaki blok batshaki konstituensi batshaki ramba shnong beper chongki konstituensi beper na benta ka jingalang ka banlong hamau kriya ha ka arpen nyutrik jom tau banai jong snem arjar arpen riu kabalade ban perlong ha ketu kesngi sajan kabalong kumne katkum katai kapang bal kedeu haneng ngapen tip shapi pa ka National People's Party NPP mau pelang blok kan pelong ya ka public meetings nak menta ka MP by elections ha ka arpen nyutrik jong menajun jong snem arjar arpen riu ha ka porsan baje janmit ha phalau ka school sadeu mau kriya Presbyterian Secondary School kumta la kerpat ya phi bapin sngabha ban simkhia ha ka bai dei bat ka jingpen tipat ba batru ban yaram ban penmi breu san pheungun na kisnong ki badon ha ka polling stations jongphi sha ka tai ka jinglang phin sngabha ban ajing tibru ya ka jingdon jong ki to ki ban poi sha ka tai ka jinglang ha ubasoi kerteng harum lane shwa ka arfu santrik jong najun jom tasnem archar arpun riu ka jing simkhia jongphi kan pelong ya ka tai ka jinglang ka bajom katkum kanika Shithi kabalalik apo gringsan social media kapan i ba kaseng National People's Party NPP kala khro bat kala khot ya gibru bat kala siuru dogador nak benta banwan sha kino kijingilang bat ka bangila ban seki ba kadai kijingilang ka brang sudeption ka bala pelong ha maukria Presbyterian Secondary School ha ka ba kala pha Shithi sha ki dor bashnong lane changi konstituensi per ban wan sha kadai kijingilang ban pen i ya kata kajing bun pat kani kadai ka bujpo jok kaseng National People Party NPP ban pen i sekapatai ban pen i sekipat ba kipat ba kila sedang ban kerjan ya ka NPP handrai kani kadai ka bujpo jong kaseng NPP ha ka ba kalakot amtang na katai ka snong kalakot ru na ki bar snong na ki bar konstituensi tang na ka benta ban lek ban pen i ya kajing bun pat lani ban pen i ya kajing bun riu haramkat kajing siu ya ka bai sngi ka bai kali bat kumjuk ru ka bai bam bai di bat kum ta ter ya kene ngila bat saki langba kene ke Shithi ka ba lapha da kaseng National People Party NPP cha ki konsensi bat cha ki dor basnong bat cha ki blok per ka blalik hapo kirsan social media ka pen i ya ka jing shisha ba kaseng National People's Party ka lalit ban krop riu da ka basiuru ya ka bai dong sngi tang na ka beta pan pen i ya ka jing bun pat ha ki jingilang lani ha ki meeting ki ba ki pelong ha ki leng ki jaka saya bishar himapi bat perkhat himapi ki pat ba hatongi hunmo ban chudino ya ka hokjongi tang ha ka dor jong ka sanspa chi hajar saya perkhat himapi bat ra himapi bat sa ya ki jubab ki jongpi ha ka MP by election kublai shbun